wan hangi kung sipara Snok tilang kaway She telling in your tray That Jisuan Hamdan nam shubala banjo Habangi at ringkan She telling in your tray That Jisuan That Jisuan Lai tu li ke ba pi hab an sngo tho ngamut ban kren ni ke subject ha ni ke sngi ke bamenta rai chwai ka ta nga ai khublei fi wei pui baro aga teng ke jong jisu ngi su it plat ye fi bang sngu buram ye fi namar fi dwai ni kam ta jongi fi kershan ni ke ministry la ke jing dwai ke jong fi jing a ke jong fi banai ngo yo blei fi snok tilang ba ni ke ministry ya ka bangin pendap ya ka hukum ke jong jisu ya ka ba jisu ong khilai chi perthai ban yalap ya ka gospel shi ki ben reu baro bang ai ngo yo blei Nagabanta jong fi wei pui baro ki bedan menta ba ni ka ministry la pidon menta ki jing dwai ki jing ai la pidon menta ro ha ka ban snap ye ka tin ya ka ba fin priang ye ni ka tin ba kum ju ro ya ka ba fi sam ye ni ka tin lang ba fi share lang ba ka mobile ke jong fi la da ga dei ha YouTube na la ga dei ha Facebook ha Instagram no fi share nga ai ngo u blay nam ta ka ta ro blay nang ka khui fi ba blay nang pen sla ye fi to ai bing ni don kti lang ha ga ni ka jing pen sa priang ya ka gospel Jesus Christ mar kata ka hukum ka jong Jisu uno ba mi don kti ben pen sapriang ya gospel dei usun ran jong trai Jisu pa ki sran ong khilet sa ka perthai ban ya lap ya ka gospel shagi ben riu baro upa ki sran chu bangangai pi pen ko ngo i kata fi don kti lang ha kata bangara sungu it nga sungu buram ya fi pachi sha ngadap da ka jing kemen na ka banta jong fi ya ka fi don mentalang ha ka hukum ke jong blai ha ka ktin ke jong o ya ka bangi pendap na ka sngi ka sngi tani ka por nga kwa ban hikai na ka ktin ke jong blai manganum kran slam ngani kai ka wei hadin ka wei menta ka sngi ka wei la shai ka wei ba la shi sngi ka wei but ngani kai ya ka wei hadin ka wei ba ka ta ka long lightly ke aka ya ka bangi dei ban sngo tho ka baning kong ka long fi tip nam fi dei wei la fi la priang yu Jesus Christ habu Jisu la khat fi habu Jisu ula thong ye pi kum u tau nong bot jong fi song tho nam fi dei wei bun sing im song tho bangi dei ye ta dau ke jing im ke jungi ka long ke jing im ka ba long ka ba yat mon ka ba le mon na kwa ba nong ye fi ke jing im ke jungi kam dei ke jing im ka ba yat mon ka ba le mon ne ka ta ka jing im ka long easy going ke jing im ka ba biang be chalta he attitude kam long ka ta nga kwa ba nong ye fi ha ni ka sngi ke ba man ta nga kwa ban pen shai fi na ka tien ke jong blai ba pin song tho ba pidon kam ban sngo tho ye ka wei ya ka ba ha ba pi pila bot si sha yu trai Jisu phim bot kum ubriu u balong ordinary le phim bot kum tau briu balong u thap u dap ne tau briu bon chulong u briu u riu madan ken ma ha ba pi bot yu Jisu de u Jisu u ba thong ye pi ha ka ka kam bot u thong ye pi dei kum u tau u thap u dap ne kum bong man u riu madan u thong ye pi kum shipai uthong ye pi ko mushipai makan mau gani ka wei haba pi dei uta unong bot pi bot ye no pi bot yu captain makan mau ye ladi ba pi dei ushipai balala pi sngo tho ye ne ka wei ba pi dei ushipai am kani ke jinga lenti ke jong fi ba utrai kan sting ba ka jinga lenti ke jong fi ba utrai kan long ka ba jam hado kata lalangi pet ya ke jingem ke jong shipai kam dei ka ba sup u hap ki dang step baru hap train man la ka sngi na ka banta ka thma labo khnang i shipai na ka banta ka thma mdei ban yelet kai shni satai ne ban shuile sngo bha man la ka sngi hinrei ka sarkar ka bo khnang i shipai na ka banta ka jingeda bakin long ki nong ya da la da don ka no ka thma la da ka don ka no ka jing sha thom bor ba ma ki gin yeng ban ya da ya ka ri ban ya da yu put usam tadeng tala thung shipai yagi shipai bat bahaki haban long ready ki haban long ki bala kloy man la kasngi lada don kano ka jingja jong kathma bat usipai ndei tang bau shurung garung ban long sipai hin rehab treni u ban long sipai lado ka dewan kasngi ka borong ka kam sipai u haban treni le ban long sipai bat ban long sipai haban kiu ya ka mau bat ban long sipai hab kiu ki riat ki ram hab hiari ki them hab par na ki mau na kti kajing training kalong ka ba ado kata-kata ka bahap ban penso sat shisha ya kani ka met ban mla ban king sting namar kumusipai la train
bakin long alert ne bakin long adkar ne kin long ki ba husiar man laga por bat la trin ha kata kador ba ki hapan sngap ya ka command ya kata ka hukum ya ka ba u kapten u hukum ya ki bat ka jingim ka jongki ka hapalong discipline kamdei ban shu im kat ba man bam kat ba man di kat ba man thia kat man em kadon daga por kadon daga limit kadon ki eke baro kum usipai tading ta ngakwa ban wan lam ya kani namar ba ka bible ka khat ingi ka bible ka kren bat ka hikaya ngi bangi habangi bot u Jesus Christ mdai ba ngi jiet u hnrai kan mau ba u Jesu u ba jiet ngi but lada fi sngo tho si sha ba pi dei ki bla jiet nu trai kan mau ba pi dei ki sipai ki jong u ka bible ke tho ngi lada ngi pet na ka shiti ba ar Timothy ni ka nong ba ar ka khot ka ba lai ka ong mami namar kata tu sha shi tom bat nga kum u sipai ba bhau Jesus Christ ka dei ki shiti ka ba Paul tho shi Timothy ya ka ba open kan mau ba Timothy wa ban sngo tho ba u dei u sipai dei u senran ba shu kum tu lung leng henrei wa ban sngo tho wala da dan ya ta ka uniform sipai henrei ha po ka dodot ke jong ha ka men sim ke jong ha ka attitude ke jong wa ban kan mau ya di ba u dei u sipai ba u dei u sipai u ba bha maka babal ke thu ingi ni amdan bo penso sat yala dia dakini ki jong ni ke jingem haboi le thma khnang bo nyo ban penso bha yo ta bla thung sipai ya u ka babal ka pen kan ma hong ni bo polo pen kan ma ong ba amdan bo penso sat yala dia dakini ki jong ni ke jingem haba u le yala thma ga mut haba dan he ka thma amdan kata ka jing aram ka dei be ka jing penso sat hoi happen so sat ini kamet kam yo aram habadan katma ti pej menta katma Ukraine pin pej i sipai kumno ba ki hap ban yele thma na do mar dang ke ha do ban da thia ngakwa banong fi ka jing thia kam dei ba thia pura boro simiet ke change duty khndiat le se shkinta ar kan ta kin thia kam dei e begini thia aram ro hendrai ki hap ban long alert ni ki hap ban long husiar ki hap ban pej perman ki hap long vigilant habaki kidan hagatma ding ta ba upol upen kan mau yang ni bom dan weipat uba lech sakatma la ne uta uba dan hagatma uba shu lech kum to klem da pen so asat yala ga jong ka mat ka jong o khnang bu nyo an pen sungu bha ya uta bla thung shi pai u ka bomot ni ha pen so asat il di mar man la ga singi ka dan mi ka thma kum kristan ki kuli ki jong baman ki siat yang ni ki jing pen choi ki baru kom ki siat yang ni ki siat ya pi na ke jingmut ke jong pi ki siat ak donot jong pi ki siat ak chat jong pi ki khti ke jong pi ki khmat jong pi ki skor jong pi ha ka khtin ke jong pi ki siat ki ki kuli ke jong baman kita ki som ki ba medding ke jong baman mdei u kuli u siat senan du som do missile senan do rocket u siat ya pi ba deng ta la da pi phim long alert la da pi phim long ki ba husiar la ne kita ki ba yat adakar kita ki kuli ki la ban dei fi ba fi la ban kelon kram ba fi la ban yap ro tading ta kum sipai ngi hap ban nang ban yada ngi hap ban nang ban ri na kita ba ngi hap nang ban siat kelaro ne ban yada ya kita ki jing siat ki jong ubaman tading ta kwa abang fi kan ni ka sngi man ta kan mau pi pim dei u ramadan ka babel ka ong ta u Jesu ong no Yohanes nong ka ba khasan khot khat reu ka ong pi pim sim la jet yang han rei nga ngala jet ya pi ong Jesu nga ngala jet ya pi badam tang bu la jet rei ngala thung ya pi ba fin long ki ba yai let bat ki ba sai so bat ba ki so jong fi kin long ki ba yai ne kin mau de Jesu ba la jet ya pi ba la jet ya pi ba la thung ya pi ba long ki sipai ki jong bat fin long ki ba yai let ki ba progress mdei ba ki ba retreat mdei ki ba phai dien rei ki ba yat shakmat ban job ya katma ya kata nakawai ka thma shakawai ka thma ban job nakawai ka post shakawai ka post mengipet aga jingle thma ke India man shwa ke Pakistan kumno baki job ya kawai ka post hadin kawai ka post nakawai ka benta shakawai ka benta hado bagi da poish do tu lom Kargil ya ka bagi se ka lama India ka lama jong ka jing job dering ta kwa abnong fi ka ni ka sngi ba ka jingle ka jongi ka long man la ka sngi ngi hap an long ki bayai le bat ki ba sai so ro ban yu i bagi job thma man la ka sngi dering ta kwa abnong fi
Bau try ukhat ingi kum sipai tak nau ngi haban long discipline ngi haban sengap ya ka command ya kata ka jing batai ke jong u commander jong i bau tadu Jesus Christ ya ka bau command ingi na ka tien ke jong ngi haban long discipline man la ka ngi haban sngo thu ba ka jing ke jong ngi haban ke jing ka ba so sat ka mut ka don ke jing pen shoi ka don ke jing brai ka prathai ka terwa ka peni ka khmat ke jing ka don ke jing brai jo ka khmat jing brai jo ka do ke jing sarong thala ke jing ya ka bau soi tan ka wang dan chi dan nang ta rei la da ngi sngo thu ngi ki sipai ngi long discipline. But day yang tangi pun sat ini kamet ngim give in ya kita ki ek ngim ai ti no el dia kita ki ek henrei ngi long ken kita ki sipai ki belong discipline ban ko ngo ya ko order ban ko ngo ya ko hukum ka jong u captain. Day yang ta ko bo captain ulong bo job la ngi buat yu captain ngi ru ngin long ki ba job ken man la ka sngi ta dang hab yo the mind of Christ ngi ban yo eng ne ka jingmut ka jong Chris ya ka bangin job ru lembat ukris. Tadahing ta ko abang ifi ka Bible ka ong yata. Tadahing puli ka City ka jong Paul hi sa Philippi ka nong ka baning kong. Ne ka dekot ka ba arp hundai ka kren bat ka ong kum ni. Tadahing puli ka ong kum ni naba hapi la ai na ka bentau kris om tang ban nget ha u. Henry ban sha shitom ru na ka benta jong u. Tadahing ta la ai ngi om tang bangin shunget ban shunget au kris rei bangin sha shitom ru na ka benta jong u. Tadeng tangi haban ring merau yang ka do jong i tangi thaj ring i haban le ya kata teng la sngo jeram rei wala ka tangi haban pen bala fi sngo thu ld ba fi long wi pai fin job man la ka sngi ngakan mau ld ha ka bangalet men police ti Kerala kalong discipline ha ketika college ka banganga don ketika seminary ka banganga don hap ki wi san ba jemin step Marsen riu ka bel hap ke wut ban ta hap lech ka shamadan hap li tam ya ki sla hap li sar ka plau ka bada ki spa akar la ai ngi la alot ingi ki jaka badin ta marsen dap nang ta ngi hap wan wut shoot beniat marsen dap shoot beniat ngi hap ban shong ha ka dia ha ka quiet time ka jongi shong hadu ku masteng nang ta hap duai hap shong dap nang ta ngi hap ban mi wut nang ta ngi hap ban lech di sha marsen dap di sha kelas sedang ke kelas Adi nang ta ngilat break kendiat dadap nang ta kadon saka devotion ngi haban lech ka jeseng bagum ta terter beros ngi wai kelas arbaji hadin ta marsendap bamja ngi lech sa library hadin ke library ngi sedon ke recreation time but hadin nang ta kadon ru ka kam bang haban tri hap put plang biang ne hap sar plau kum kita bahadin ngi wan pai bahadin nang ta ngi sa bamja bahadin nang ta ngi sa shong ha library ban pulekot but shpowaji la lip kalat ban ngim la ban lip pen me kalat hadin shpowaji dan fi don kam ki ban tho jing tho fi hab lech be ka study room phim la ban me shoi ki lat ki jong pia ki kamera fi don ki ban le fi hab le be ha study room ding ta kalong discipline ma ka tof ba ga jingem oh ha ka por ba khaman shwale marsen king hab ban ya duai ani ke than hadin da kala kham relax ka por tengah perkhat di ani ngam la ban namar kalong tight pelat ka por ba la dam le ka ta la da yo license warning marsen yo lightly ki warning ngam la pha ba yang la transfer sa yeng lightly ki memo la da yo lightly ki memo ki warning license ba phim la ban le ka balai ki la pak ki tiar ka tar la pha ba sa yeng tading ta ka jingem kalong discipline ba ka krama yela di bong ani nga haban email di kum sipai balada kum sipai ka kani ka jingem ka banga ka dei bi ka ba khamsuk ban ka jong sipai tadei ta nga perkhat il di banga dei sipai tadei ta habanga perkhat il di kum sipai ta ka daw ka khamsuk yanga ban ki dang step ka khamsuk yanga ban le aka na ka benta kata ka jing pendap ya ka ki duty bat kum ta habanga la an pendap ki duty baro kum sipai ha ka bakut jo ka jing pule ngayo award na ka college ka banga ngadon but kadai kata ha kadai kasngi ngakwa ban ong ifi lada pi dei u sipai jong Jesus Christ ban pen sangobha yau Jisu ubala thong sipai yapi tading ta ai ba fin ka jing ka job ka jing ka belong discipline man la kasngi ya ka ba fin ke fin pule ka tien fin pulut pora ka jing duai ta sale aka baro bat afimi na ka yeng ka jong piru ya ka fin ko mu sipai fin kup ya ka jan kup sipai ka jong fi ka jan kup jong ka hok ka jan kup jong ka jing fin ka jan kup jong ka jing ro ka jing mane kum u sipai u Jesus Christ u sipai u babha ba fin ka jing ka babha fin ka jing ka balong kum u sipai banyada ya ki breu na kata ka jing ma jong ka dujok ya ka ba fin ai ka gospel
ya ka ba fin hikai ya ka ba fin em ke jing em baki bril kin long inspired ban bot ya ka ta ka lenti jong ke jing em ya ka ba fi kai ya ki ne ya ka ei ka ba fi pin ya ki ai ba fin long wi pai u ba shlor jong trai ya ka ba fin pen sngo bha ya uta ken u ba thung shi pai ya fi ngin dua ke ni ka pora man ta bat la shai ka singin se kren pat se gawai ka subject or ngai utran ka khoi fi ngin dua ke ni ka singi dan apreng jong fi nga sngo pm ke jing em ka ba lai lan palat pm ke jing em ka ba long easy going ka ba long very loose ya ka ba fi ayat ka ba man pm ka ba man pi di ka ba man pi bam ka ba man pi le ka ba man kan ma wi ke ni ka wei la da ppm ka ba man phim dei ki jong trai la da pi ayat ka ba man phim dei jong trai pi sngo le fi de ramadan phim dei jong trai la da pi dei jong trai kan ma pi dei shi pai jong o ta ka dau sha ya ka discipline ka jong trai sha ya la di ha ka hukum ka jong o ya ka fin ya kat kum ka order ka jong o kat kum ka command ka jong o ta nei ta pule ka ktien man ka sngi ba di gai ba ka ktien ka jong trai ka hikai ya ka ta tu fin le ngin dwai ni ka por man ta try ni ka por a begin school to show ablai ba ka jingim jungi plan kam de ka jingim ramadan kam de ka jingim ka ba shulong kum to rei try ka jingim jungi plan ka de ka jingim ka belong discipline ka jingim ko mushipai na ma de jisu bla thum shipai ya phi ba to ai ba ka ni ka sngi fin school to ba fin long utau breu balong thik ko mushipai ba ro pen so baro yo ta bla thum shipai ya phi o balong jesus christ ka jingim ko jong phi ka long ka jingim ka ba fi le thma man ka sngi phi job ye ki ti thma na ka wi ka post fin long ki bi ai le ba fin long ki ba sei so ba kita ki so jong phi ki long ki bi ai ne mdei ki ba don man ta ki ba jano an rei fin long ki bi ai ne ha ka jing sekritat ado ka sngi ki jingwan ka jong trai kan mau o trai wi je fi trai o ka khu ye fi un ai bor un ai fi ka jing persla ta dau long hok ba trai em ka jing em ka ba bet ba ru blai ka jing em ka ba pen ko ngo ha ka tien ka jong o ha ka ta ka hukum ka jong o trai ka khu ye fi ngada dwai fin long ki breu jong ka jing ka khu hallelujah ke bor jing dum ba te khom ye phi ke bor ke ba yalam ba klai fi ngop ha ka pop fi ngop shi ngop ha ka ta ka bor jong ka jing auria ne ka bor jong ka jing sneo baro ha ka ne ka sking up in the court ha ka kerteng u jisu be fi nom long sho umrao u prisoner of war ne ta umrao bo sha te ha long shon han rei da ka bor ke jong trai un pelaj a phi ba fi nyo e ta ka jing lai lot ka bi sha ya ka ba fin yo ke ya ka ta ka bor ban sakri si sha yo trai ba fin long ha ka kan hon ka jong o kum kita ki nong job jong o pin long man la ga sngi ya dwai nga ai ngo e me ko trai ma ai ne ka khubor hallelujah ram ta ki khon ki jama teng jesus nga dwai amen amen yang scam kan ma ba fi de shi pai phim de ramadan trai kur khui fi ngin sai shampat amen hatu pikwa pantem pikwa pan small tho ni pikwa ro ban san ka jingkhang ka ple ya phi wan cha ka potnet bible school ka bahan ru pnai ha ka ktien khasi bat ka jinghi kai ka bapaka na ka ktien ublei phen snow thu kham jiliu bat phen long ru ki nong pen snow thu ikiwe yaki form laban yo na ka potnet prayer center kasmi bakhat do ban priang yaki form kalong ha ka lai pho tarek u october 2024 naga benta ka jingtep ka ba khambnya pila ban phone hakini ki number nyo not san ar saw not san pra lani khandai not pra khandai not iwe nyo pra saw not lani pila ban wan shaka potnet prayer center ka badan ha opo nang thmai nong krim